Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba penyat sing sim ukertong kaseng National People Party, uba aireng banyakun ya ke MDC election Hajar Apusan nanong thamai constituency, ula pendep ya ke jing tap vote jong u Haglaken Academy Pokse. Habayo banyakren ula penpau ke jing songu ya kipat ba ka mauring keneng constituency ki bala ailat banjet ya u ha ki por baladep. Ula penpau ru ba ka jing wan yakun jong u na kanong thamai constituency ha kani ka kenti kadai namar ki babun ki jing pensngau ya u. Ba uday banyakun na kani ka constituency ha kani ka kenti ba menta. Namar ka jing pensngau na kipat ba kadai ba kipat ba ka constituency kadon kam ya ka jing kala ha ki kam penroy batru ba ki angnut ba undang beteng ya ki kam komu MDC hapo ka ki HADC. Te play Shibun ya piki parlok na ki media house ningkong ni shop asal ban penpau jeng songo iblay ka jing kurku ka jong u bat ka jing lam ka jong u kamtam hadu bangin poi hakanika sngi kaba kandan kanika jing tap vote nam ta MDC election nakalyang ka jongi ngadai hiu nong shong shnong hang ni pok se kabahap akan nong pemai constituency yang lakha hang ni bat ngalahe lasan hang ni bat hoi ki pai ba na kamor keneng son kham ki lajiet ini haki senam beladap bat kompetitif hadin kajing saatli kene constituency nong pemai hak MDC ki babun ki wan ban pensno neki kenhun berper bangi deben mi khamat nang ni namar kajing pensno ko joki kalong ki don kami kajing kelah ban wan karoi kapar ke development batru pa ki angnut nam ta jongi banang peteng ya ka kam kum MDC hang Taipot District Council te hakabai dei bat kanika election ko bamenta ngasno bandong ba hoi ngam ngidon jingkermen bangila trish top but kabasa blade tip khamha kita but kajing job kajongi kan long bagi pai ba kinjet halor kinongrim kaba ki UI ki mat rekam ki bangidan ba kanongrim ke bangidan but kata kalong bangin nang perklan syusyu ikasik schedule kebadan hapok ke artikel aspak sawat nang ta kiwei lu kimat ki badan kam nak kementa jongi bat kiwei lu kimat ki badan kam se bakham dan kam nam ta ban kentiu ya ka bha kamyat aka imlang kasalam kerpang ru nak kementa ki babun ki an se kum FDC bangi idan nak kementa ban snaan ban thauan de kum u wen ki MDC ba setting but present CM ba mentangi ngidan ban ong ba nakalyang jungi kat kepala ngilawan ra iki an ki ba scam ki ba biang ki ba dan kam hadu kata-kata but ki dan ru ki an ki ba san ru teli ki ban kam ha hadin nyo ko arteli kisnam bangilayo ke council bang ngidang yo mentah kita kian kebaar pat kebenta jong MDC sikat bala ka roi kapar ke development hapo jong ka constituency leni nam takari brokaway kat bakot bor leni lat deti nakalyang jungi ngisno dei ban ra kini ki development te ban mentoy ke snong ban mentoy ki pai ba te la dengi kran ke development tek te ngasno ba kidan ru kiwewe ki shnong ki badan kam shai ko te ha ki shnong ke jongki kini di ki mat ba kongsan bat kiwe ru ki shnong ki bahap constituency nong pemai MDC kum ka umpling ka nongra ka lapalang la persyang hina kalyang jongi ru panwara hagis nam beladap badan ru kajing sateng menta kat tu kat ni ka bangi dei ban budien kita nalor kata kawai kamat ka bakongsan ba kajing angnut ka jongi kalong ban kentiu ye ki samla ka jongi
hak yang ke sports ki badan sub hak ni ke benta ni kuat ban kentiu dak kebawan ra ki infrastructure development ki repair kenang ba ki samla ki jongi kin yo ekalat ka lenti le seban kin kio hak ta kasap ka ki don hak discipline repair namar ta kadam ngi dot kam menwara ki project but ni so komen men ong baka Meghalaya kala yo ban penlong ya ka national games Arhajar Apunyo but hakani ka national games nakaliang ka jongi ngan terwa ya ka sarkar Meghalaya bandon artli ki infrastructure hang ni pot nong my constituency ban long ru kalat let's say ban kentiu ki samla ka jongi te kabaar pat ni don kamru ban bu ya ka coaching center nam ta ki samla jongi ki ba penkre ki exams apply kam repair la kalong hak state ne ka center le ne hak UPSC hak staff selection examination ki exams repair khnang ba kin klan kum ki samla jongi kham tam hak yo kam yo jam ka balai pat hak sengkam sengjam kanir ngin klan ki samla jongi bandon bun ki vocational training center le se ban klan hak triat repair te kat kum ka government le se kala don ka ITI kini kata hindrik ngidang don kampat so ki private ban kham biang shushu kat kum ka juk ka pemerintah te ka balai pat ngida angnut ru bandon ki skill development te skill development ru ketika we ka ba ngi angnut nang ta ki samla ban klan kham tam ban klan haka trekam trejam ka jokki te nakaliang jungi ngi sokya ru akabede kowe ka benta badan kam le se ka rehab center but ka counseling center nam ta ki drugs abuse drugs addicts te kiba langat hakani ka jingstom hakani ka jing e babun ki long yeng susun e te nakaliang jungi ngi kwa ba ngin yarap nam ta kini ki samla ki jungi ngi smoban ong ba kat kabala ngin persyang le se la daki nong shushong joka khandrim nong my constituency ki ailat ingi banlong no mikmat kita di kimat ki ba kongsan ki bangi don jin tu bat ru ban pen klain ru na banta ka kot ka kya kini ki government healthcare center nam ta ki long yeng baduk babli bam kot bor ban le private hospital haba pang bastom te kin biang ki doctor hapo kini ki urban primary health center ka dispensary ki dibendon ki doctor specialist mdei tang general medicine hindrei ngi dibenyo ru yaki specialist nam ta ki kenthei nang ta ngi dibenyo specialist nam ta ki klung kna ki pediatric de khnang ba ki longyeng baduk bapli bamdan lat don nanti kinla ban lepat syakini ki healthcare center joka government nama takarau ngi pen khlain bangadang one inspection hau benai December ngayo ka interaction but kini ki doctors bagi staff nurse nang ta ki staff untuk ki pen pau kata ba dan kam shisha ban pen khlain kini khnang ban long ka jingirap te nakaliang kajungi ngaso ban ong ba ngi hap hiban ya treshtom nak mentah kata but let's say nakaliang jonga shimet na snowban penpau da kajing sorit yaki pai ba nong shush nong jonga khandriu nong my constituency hakani kenti ba kin kershan lem yangi kershan lem yakini ki mat trekam kinong rem trekam ki bangi don badru ki kam ki bangi ladap ban ki bangi ladap ban tray let's say ban peni hak dis council hakini kisnam ladap te katai kan long ka let's say ka khubor ka bashai te jinkerman habangi ale ni don bi jinkerman ban job te ndre habakut ka jingele ka election ngin up hi hadu banda nyovot but haka jing snow jongahi haka ni keti pemerintah ngasotang kawe baka de kajing sedang kajungi bandrung hanong my constituency ban sedang nakamta kajing syakri ba om tangkum ubriu ban yele election la da pi ong tang ban yele election dakut election lakut no henry ni sedang ya kan kam
ban terwai pai ba bengin long usyakri jong pai ba bat syakri jong ni constituency bat nang yai piteng ke jing syakri dalong kat balong ru nak kaliang jong ngidon kata ban penpau namar ba ngidon takaman si man syakri ku boleh shibon hoi kata ka jing keli ke jong pi hakabai dei bat ka jing don jong ki kenhun ki ba kwa ban dawai ka lai spa nyu kuwei ngan ong kumno ki pai ba ki kham start ki kham shapang ki lai i tang ka wei ka jing pen snow ka jonga lada ki wei ki jai pen rio ha ki wei pat ki jela ki bampat yo e ka sik schedule menta ki hapanya khun ting e ki hapanya sha thangan hadu bandayap ban yo e ka sik schedule dekat no tam mangi pat bala yo ngimpat sutu kai te kila don kisnam kiba khaman shwa kiba ngiru la sha ilam bakla kata ka nongrem abangi lai kren le se bu president jo VPP bamenta menong bakani kan namlong le se yo wan kani kan du not council re na kaliang jong i hatu kisnam dong em kanam du tingiru kum kinong but se hap ye but re dalangam jeliu pat ya ka thmei jong ka jing trei kam jong sik schedule ngat nga hajing snow jonga ngasno ba kani di ka biang tap nak benta ban kedup ya ka jing long teli jong ka jat riu khasi barit pa ka jungi batru ka ba ka jat riu jungi ka ba bun ki lariti ki bangidon ki dustur ki bangidon tengah ngasno kani di ka si benta ka ba ngin la ban penek besar ya kita ki customary practices ka jungi ki bala hikai ku lokshwa matshwa na du ki por ndai thai te nalor ke ba ki wei ki MDC ki wei ki MLA ki la persyang naso kidang dan ru ki wei pat ki bangi dang dan kam bande te kum habai de ba ka umbam umdi ka badan kam ha ka shnong madan